1,000 generations falling down in worship. Ini ka ketin jongu. Kamat bangan keren gede ke por kalong. Kabomla hau briew hau blei kalong kabala. Lani ke jingkut lat u briew kadai kabasdang u blei kalong kalat ke jo blei. Lani kata kadai ke jing bomla syuk ke bau briew mla u blei dang la ban le ya kata. Kini kilong ki kantin ki bakit jingmut sikadai na kabenta ki bala ban yo sngaw ini ke jing pensawa. Dat ben jopi ki bala poi hagalenti ka road of your journey. Lani kalenti jong ke jing ya jopi. You have reached to the end of the road. Pila poi sya kabakut jong kata kalenti. Kaba pin pai ya syakmat mlong. Pin bek syadin mlong. Pin pai syadiang mlong. Bat pin pai syakamon mlong. Bat kekali jong pi. Kalau poi hau tau du jau lain. Uban dalek kumno mlong. Pin bak syadin ru. Kamut pihak banyat dengan 10 kilometer. Kaba pimlah banle. Pila poi syak bakut jong ke surak. Hagata ke bakut ke jau briew kum kata. U Blei dan galenti ban pli. Bat habau briew sngau ba umla syuk ban le. Lene ban yo lat ban pen em. Ban yo jing pen em. Hanta ke jing pen em na U Blei kawan. Kani kalau wan haga conversation. Jong ki senran ban u Jisu. Bat u rius pa. Hagani ke benta bangan keren. Ngin ya pulih. Ngin ya pej menta halor jongani kapang nganam pule lut hakabasdang namar ngin ya pej ka way din ka way pat ka benta ka baning kong yo I ka anjo Blei kilong ki ba ki ba kia hau briew ban kongo ki anjo Blei kilong ki ba bat ki ba kia hau briew ban kongo kamot kumno kamot haga jinglong jo briew hi Haga jinglong jonga hi kumu briew. Ka bahabangan ko angu ia ka anjo Blei. Ka ia nga ban pendem haga monjo Blei. Ka ia nga ban pentrekam ia ka bau Blei ong ia nga ban pentrekam. Ka ia nga lane ia ngi ban le ia ka ta ka bau Blei ong le. Na babaro ka anjo Blei hau briew ka long ka bomla. Pentrekam. Habau Blei wong wat bam yung no soding adong. U briew, kibam kanang yauta. Habau ong wat peniap. Ukon ningkong jau Adam bat ke mukan u peniap briew kanang. Habau ong wat klim kanang. Habau ong wat tu kanang. Habau ong wat sakilam ler kanang. Habau ong purom ikmik pa, ngiyale persyak kanang ikmik pa. Sagay pat, kabangidang la ban ong bangilong kibako ngu ya ga anjo Blei. Kataga degay haga ktinu Blei yo I habau ga Bible ko ong to ngej how Jisu no bangay how Jisu uniyo ga jimbam jukot. Bar kaday ka ba yo briew ban ngej. Ka ba yo briew. Uyos ngaw ya ga ktin jo Blei. Upay de diang upay de man usngaw kumbau imsa. Usngaw kumbau la, bat kata kadai kijing sngaw jo briew. Lekadaw yu kalenti banyat, habau Jisu ang ngalong kalenti kijing sisya bagajing imday. Om dan weiru bajit ya kalenti. Uyat ya kalenti lejong, bat hakabakut jon da kalenti kapoy siya kijing jat. Ka Bible ko ang kalenti imat kumbaga bej hau briew. Hau Blei te kambej, Henry kambej hau briew. Penban kabakut jon kata kadai kajing jat. Kejingmut jo briew kalong shibon. Henry tang kejingmut utrai kabala ban penskem. Kidan shibon ki kantin na kaktin jo Blei. Ki bayo to bau briew. Lakaya u haka jinge ban kongo ya kaktin jo Blei. Namala daw briew yung kongo ya ka Bible ya kaktin u Blei. Kapop ka nam yorung haka pertai. La daw briew yung kongo ya kaktin jo Blei. Kapop ka nam sensyar. Haga pertai bagaimana mensyar hau briew. Uji sum dan kam yang keban yap alor ding pena. Namaru briew msyam lele pop balai on wan ban kit yang pop jo briew. Berkata kadai kejingcia. Pen banu briew ulaya saitla. Kan measure kejinglong jong pi jonga komu briew. Kani kaya le persya ya kata kalenti jo Blei. Haba ke start science ki medical science ki ong. Bamday ban
bam yo kwai ba di yo duma di ekakiat day ban klem ban auria naman la dale kumta kin yo ke jing pang cancer kin yo ke jing pang nyang kulia HIV kin yo ke jing pang ki balai pojan briew le khanang hangta ong wat di kiat wat di drugs udi khanang u inject khanang u pan sitom khanang hadu bakta ke kli kta ke met hadu bakta ye kata ke jing skau tu briew kata ke dei ke jing le piu I mentang I ma ke por hagaba ki kon ki kti man sin stang man poi shakit kandai stau nyot snem pras snem kandai snem khat wei khat ar khat lai snem lai e ban bo bet borenti yaki kadau kalong bab ong wat le ki le khanang hab ong le ka ni kim le khanang bat baro ka dei tang ka jing sai la tang ka jing le persha bat om tang kata ka jing bom kongu bat tang kata ka jing ya pen paik tin ka liang bat ka jing palat hukum kani ka dei ka jing long jo briew ka nature ka jing long ten ra jo briew ka long kumta dei na ma ka dau hang ni ka jing kren ka long ki an jo blei ki long ki ba e bat ki ba khia yo briew ban ko ngo dau briew hi marway bat U Blei la ban ko ngo dei na ma ka dau blei le bu ya U briew ban ya lap ya ka gospel ban lej ban ya lap ya ka gospel bat penlong sendrani ki ban riu baro hagane ki jing ya lap ya ka gospel don kam ka jing trade yo men sim bakut bat ka jing trade yo men sim bakut uwan ban pen kendu ya ka pop ya ka hok ba ka jing bishar bat U briew dan kam ban ngap ya ka tin jo blei ka bau ka bible ka ong na bau blei la I ka ta ka tai ka pertai kat bau la ai ti no ilo kon bala kamar wei u ei baro u bangai hau u ei baro bangai hau u nam jotshu u briew na ma ga dau habo yo sngo ye ka tin U Blei u briew na ma ga dau habo yo sngo ye ka anjo blei briew na ma ga dau habo yo sngo ye ka ji lap ye ka tin U Blei u dei ban kongo u dei ban ngai na ma la dau ngai u ei ban ngai hau jisu un yo ka jing im bam chukot ka benta bangin ye kren ni ka por ka long ka bomla hau briew hau blei ka long ka bala la dau briew la ban ngai henry la da un pediang yo u jisu la da un pediang ye ka tin jo blei la da un ngai hang ta ka bomla ka jongpi ka bomla ka jongpi hang ta on pen la da ka bor men sim jo blei ka jingai ka jongpi ya U Blei kan pen la ye ka ta ka kam ka ba phim la ban le yila juduai ki briew babun ki don ki nong di drugs ki bala ha ban le hospital ban pen ko ki drugs la de pen ko di biang dap sipnai ar banai le di biang pen ko biang ki don wei ka long ying ka bala lut de ki po jar san po ru po jar shin le hospital palat nang taru sakale khla kale he hade nang tan la pen ko mi di biang bat kom ta ka ta ke jinchia Henry ki don pat na deng jongki ki bla idu jing kermen shisha na mar kata ke jing saila bat na mar ke jing bom tre ban kala Henry na deng jongki ki don pat ki bangai U Blei na lor ba ki persang hagata ka jing persang jongki ki wan ban ngai U Blei yo I ba bun ba ki nong di drugs ki yo I ka jing palai bun ba ki alcoholics lani ki addiction kita ki nong di kiat ki bala long adik ki bala mlin bamla shu ban lai ki yo I ka jing palai bun ba ki briew ki bala ken riang ka jing em ki yo I ka jing em ka babam chukot bun ba ki long ying long sem ki bala jot la pra ngala ken mau bang la lej ban tuai ye wei ka long ying adu kan riu snem ka kmi ba pa ki le shong khlat ka kon ka bala khan eng kong kala sang samla kan riu snem kala sedang samla ngalai yang ta kami ko ong pa shom la wan ying shu na du badang pun ye kadai ka kon bat ha du ban da kha kan rusnam udai overseer ha ka PWD bau breu ba biang na dong stong ka bam ka pisat eng ka bat ka kerdan bat kata ka jing im jongu la im di ba phor matlab
hagata ke jingem Henry yang tak made gila perlong ke cinduai bat kata ke cinduai kum no ne ubriu hagawai ke ski ka bau dang yat uyat ke jing seng ke balong kum ni blei ula kata ya andau la kata ula kala ke bamut andau la kala bamut ulawan ban kan mau biang ya la kalok bat ki kon hadin nang tau la tip ya blei yo jing kat jing tip lem ke bakut bau dei ban ya suk bat galok bat hadin nang tau ya suk bat galok bat hadu ke ski ke bakut jong ke jiem jo mentau la klat bat ula imbiang kakun hadin kanru snem kayo iyo pa ying bagata gade ke kamba au blei ke bomla au briew au blei kalong ke bala haleluya kata gade ke kubor bang yalap argai caka kata gade ke kubor ke bala ban transform ban pen kala ke cingiem jo briew kata gade ke kubor ban ong lada don deng jo pi ki ba pimla shu hagi di persang jo pi blei la ban le ya kata bagata gadai ka kamba ka bor ka jo blei ni dia pai yang ni ka to ka ni gimat bagi benta ki bangin ye kren hadir nang tala ikan du ini samla hagar kot ka bakat prau samla beruspa dan ka jis ko scam mula likali how jisu ka engan le bangan yo ka chingim bam jukot barga confidence ban yo jubab kalong baula dep le lut ikani jisu la ang meletip ye hukum menam klim menam tu menam sekilam layer bodom yelok pam lagi kemi bat kom tagat kom hukum jo Moses kepala ai wong ye kening la le na du badang kena syabas rayo ye ka point ka ba 100% haga jingkali ajubab ka banengkong nang tau jisu nang ta keni ke jing scouts camp jong u ba un yo ye de jing im bam jukot ka jing temu jong u kalong bada ka bersumari de hukum kala biang ye u ban yo jing im bam jukot Henry kata kalong ka ba e yo briew namar ban sumari hukum ban le hukum namar ban pen kongu ya la de hukum jo Moses bar hukum ya ka bala ai kampat biang ban yo e ka jing im ka ba bam jukot blei la ai o Moses rius pa sau po teli ki hukum palat nang ta ya ka ba ki dei ban kongu ki kon Israel haba kimla man kongu haplen temau katoka ni ki major loss la ni ki an ki jo blei ki bau la apu la da palat hukum haplen temau bagata ka dei dan katoka ni ki ba palat hukum ki haban siu tang ye gador jong ke jing palat hukum dan deng jo ki haban siu wat ya la ke jong ke jing em kita ka dei ki hukum bat omla ban le ye kata ban yo jing pen em ban like na ke jing yap kam long setia ka besuk yo briew blei na ma de daw lo pa yo jisu ba uniap lord ding na calvary but how jesus christ baro ka hukum ka badai sepang ke jing pen em yo briew la dep pen dep how jesus christ jesus ong it is finished la pen dep lord ka ding pna halor ka ding pna na ka banta ka pop jo briew ba un ma bat ba un ket kata ka dei ka wai nang tau blei u jisu ula wan biang shau ne u briew ula ong kum ne u jisu ula ong oh medang duna sakawai medang duna u jisu kran nang ne daga ktin jong ke jing pen pau u men sim ke jing pen i u men sim u yo i u ne u briew u dan shibon ki ak bat shom la long willing la ne lamon ban le la ne ban ai shi baduk la ne ban le it aga kam kar kum ka an bar ko hukum ka badai ban id yau para marjan kum bayalati bat ban lebha ya kita ki para marjan bat ban pen i ya kata ka jinglong ka badai biang jisu kwa yo ne ubriu ba unlong unong samaria ba bha henry umla ban le ya kata jisu pen i yau levi ya ki lengdo bat ya kita ki lengdo ki lebi ki balale ye ka kam jong ka hukum henry kimla ban i yo para marjan kombau nong samaria babha u e neu briu radon ke jing e ka kraw bat kom tau jisu la ong medang duna ka wei dino baro ba medan bat ai shegi badok bat one boat na den jonga kai ka step ka ba ar udai ban dilut ye ki e baro ai shegi badok one boat na denu jisu bagata gade ka ba e ye u kala long ka bakia komu siap u bakia ha ka la ban yeng u ha ban ngam
kum ta ke jing bi yo briew klem de piang yo Jesus Christ kalong hagata garukam bau neu briew ula shem ye jing e abau la yo sngo ye kani ula sngo si shibun na bau long baruspa ta de jing long yo neu briew ula sngo si kum no ngan di lut bangan ai si badok ke jing sngo si kawan teng an ye tu ye pi haba pi wan kum ni ji seng bi yo sngo ni ji lap yo sngo ji slok haba wan ke ji slok ban kedo ye pi ne ke tin blei ba ha ban ko ngu ye kani ban le ye kani ban ko ngu ye ne ke tin yo blei ke e bun sin ye ki briew ban kala ka bomot teng na ji seng ki pet da ka pen ksan kat ba ha po ki la rem lupa teng aba ye slok ye ki ban pen i ka badai ki sngo tu ka badai henry kim le ye ka ta ka badai ki sngo tu ba kani ka tin yo blei ka long badai ki ji lap ji kai ka long badai ka bible ba ki pule ki tip along badai henry kim tre ban ko ngu ki long ko mu riuspa samlan riuspa ubai sngo tu badai ban le henry tre sngo si tre ban di tre ban le dan bun ba ki bring ba pule ka bible anda ba ka bible ka le kren ye ki ka kado ka ti badai ban yat hanta ki sngo si hanta ki ino ndakila wat yo blei ndakila yo sngo ye ka ktinu blei haba ka ktinu blei ka ong kala ka bamot pedang yo jisu hanta e dengeng omla speed breaker ba he ba driver omla shu banyat namar balai kala long kum kata ke jing khanglat ye ki kim tre banyat shakmat kim tre setia banya shikmat bat kata ka dei ka ba e hau briew dan bon ba ki briew ki balong hakata ka dur ki ba skau tu ye la dei ba ki le pop henry kim tre ban kala ka ba mat haba ka ki parisi ki la kem ye ka kentei ka ba klem ki la ra so jisu ki ong kum no me ong spang ne ka briew ngi la lap ya ka ba ka klem bat ki la wan nang ta ya ka ban up ya ka rai jisu kum no le Jisu shom ong palait no ye ka Jisu shom ong to map ye ka na bagay kentay briew Jisu shom ong to isnay ye ka sa tangani sin sa palait sa lepat agasin baar balay ong kumta na marutip kumno ka kentay kan klim la da omdan ushinrang uban ye klim bat ka but let's say way na pdeng jong kita udeu ba klim lem kumta kumno untip ye kata ka briew ba ka klim kata ga dei ka jinge kabadon maradau jisu tho wong uno ba kham hok nap deng jo pi uno ba kham hok nap deng jo pi len te mau ning kong ye de ka briew but ha ga ka por way la pet show way pet show way but way din way la pet no anang ta hadu bala I ye ga ka kan tai mar way kani kalong kabe habakaktin jo jisu kabau la tho amadan kala dunga ka kadonu jong ki kim tre ban kalabamut bada ba kim tre ban kalabamut ki phet no pen ban na khmat u jisu da ka jing mut ban pen skem ya lati ban pen ksan ya lati ya ka ban pen kraw ya lati la de ban ong ba ngam le ei kom ta ki la phet henry kamut sia tang ba la phet la dep em ka pop ka la phet lang bat ki ka la lech lang na mar kum no ka kan thai mar wei kan le pop kum ka ni ka pop jo ki ching klem la da wei nop deng jo ki te ki shen rang dan benta bar ka kata ka dei ka tin ka bau jisu ola kren hala kendu ki henry kim tre ban kala ka bamot dan bon ba ki briew ha ka pertai ki bom tre ban kala bamot dan wei samla ubala wan show briew jo blei da ka jing kia ka donut But I get kia ka donud. Wala wan kani ka day ka office yo daw briew yo blay. But kani day ka surok ba ka bawha ban cross yatay. But lawan ng tao lawan ra day ka chinge. But ka chinge slok kalong. May day ban kalaba mud. May day ban ino ini ka kam. May day ban pediang yo jisu hakani ka por. May day ban ong haoy ban pediang yo jisu kumunong panem. Ka jing selok ka kut ban ayu kalat laun kalaba mut ne un kentai nang tahi uong ye katang ampat la ban rai menta ngan sei pet pat hakwe ka por ngan lek no ula lek de ka jing kentai ye kata ka jing selok bat ye de ka tin ka jo blei ula lek bat marsin cross ye de ka surok
ka wei ka kali ka shu wan nang te na shiliang jong u kala wan ba kala rat ye u bau la yap no hang tahi dala yap la mi shabar bandala mi shabar la tip badan ke jing accident tau briew U Blei la mi bat onda bau la mi lang nang tanamar kaya jan kata ka office bat kata ka surok dalam mi yo i bau deu samla ka jan ka sopti ka bau pong ka dei ka ju bau deu samla u badang shumi na kata ka kamera U Blei U Blei bau u ong ngan sekala ba mut pat ngam pat ngau tu u kentaj bat tre hamar shipada mau ulak yapno hakajing accident dan bon ki briew ki balong hakata garukam kim skau tu bagata ka dei ka jing ye kendu hakajingem kalong ka be U Blei Henry la U Blei shupan kongu banong Jesu ma bi ki pop jonga U Blei kalong ka bala ban ma bi ka pop U Blei kalong ka bala ban tau tamai U Blei kalong ka bala ya ka ban pen kia U Blei kalong ka bala ya ka ban penim U Blei kalong ka bala ban say U Blei na jail ban say U Blei na hospital ban say U Blei na ganuno ka jaka ka ba idon lanshu ka don ka ching penim how try Jesu hagapor way gapor ngila lej ban yalap po jail tay po Shillong district jail yala lej ang tay but andai la yalap lawan boy kita koi di shibun hagapor ba duwai ki wan shisha but don ki riu rang ba ki bla poi sha kan riu po san nyo po snam ki wan ki de yam shisha ki da mi bat et mat ki de yam pinis nei way wang pai se ba nga wan nang ni ki suparep ki briew pai se way wang nga khamle mga le ki way nga ngat mga nang ta baro ki wan la ki jong ki jing ai dau bat ki la cha set hang ta way briew la wan shisha la kala ka bomot yala duai bau Blei on kta ya un kala bomot bat kom ta la da un like nang ta on board yo try dala deb duai u yo sha da ga jing kta ga nud hadin kum balai te yo ula sha ya u ban mi na ka ta ga jail ban wan jingo wat sha ga jaka ka bangisa bat hadin nang ta ula lebiang on daw la lebiang hadin tang shibnai ula yo bel no ban mi na po kata ka jail bat baula lat no nagata ka jail kata ka dei ka kamba U Blei haba kali long kum no dei da ka jing duai dei da ka ta ka jing kala ka bomot U Blei ula ban le ka bau bri la ban le dan plidar ba yasat dan ganu ka bala ban yeng ang tay na maruwan na ka yeng ka baduk bam la stia ban dan plidar ban pen yasat yu nam ta ka kam ka baule Henry ki baro ki tray ba ka ya ka U Blei ka por U Blei ula mi no na po jail bat kom tau la wan ula ra ki jan ki nep bat kom tau la tu ong ala yo jamin mentang la lan nga lengo bang ikendu yo ne U Blei u wan ban kren ba ula light na patok bam don manum no ba yasat yu bat ka ta ka dei ka kamba ka U Blei tongin ong hallelujah ki ba kum ki ne ki jingjia na ga por hagaway ga por ngi late duai ngi long pelong ji Singapore TB hospital the point TB hospital ki wan kum tu ki wan nang ta bon ba di breu bapang ba da ta ga jing don jong ki nang ta ngi don way I sister rang ba I ba penya ga ta ga jing seng kum tai la khot lut baro kat ki bala hi ban ki ne ba tia kilawan Yila kublei ki baro briew yong mlong ban kublei na marba ko jing pangalong dam ta ngi ha ban kublei ki wan nang ta ka don sha ke jing snake ba crow dala ya lap bon ki kalaba mot ki wan but don bring joki ki ba ngai chi shai ke jing ta oblei hadin ke jing duai tang kumba arbat lai te yo ke jing pang kala clear kata ke jing pang kala kud but kom ta ke le yo discharge no but kila mi deki babun ngut ki briew ke le yo mat ke kamba ha kata ke rukom na mar ke jinget ngan ong ye pi ka bomla how briew how Blei ka long ka bala but kata ke de ke kubor ha ke de ke chanmit yo le se don na deng jong pi la sertap de ki jing e ke jingem but ba pila penlong ye ka bam la shu ban lao ka wei din ka wei
ngam kren ye ke ching e ba mulu mala ngam kren ye ke ching e ke ba phidang la ban pen bek ngam kren ye ke ching e ke ba phim la ke ba phidang la ban yesok henry ke ching e ke ba mla shu ban yesok ke ba mla shu ban lao U Blei la ban le ke kamba kata ke dei ke kamba ju try away ke pori can do ye way SI idai sub inspector school hantai po is ka sales But din ang ta iju skautanat ban khot yanga ban yo ke jingduai imdei ne kabalang chungi henry ngi id ba but away ke por badang le slog yong ngadon ke jinge ke crowd ke danut naman ngadon ke case ke bangkot duma bat ikiau jonga kata ke briew ke shong baruta ulok kamdon kun but din ba ulok le yap ke kiau baro ke shimlut ye ke jingdon jing em jong kata ke briew namar balai Makaru ke tray, lok ru tray, tang bakat bag syong lang, ki yatay gaying, ki yashna, ki yathit, bat sibon, ki properties ki don, ke kiyaw, ke kini lut baro, ko ong bapam don kun, ke ne baro kan wano siya kikur, bat kumta ban yo. Kede ke beriu kamla, ban chu ngapjar, kalaha ban ay case, bat ke case kalayat, de ki snam. Hagi de ke jingyat jong ke case, bat ke ay ke bachia, kahaban mino na ke ying ban lit syong wai. But onda habang ila late ban ye kendu kala ya tu da kijing yam go bakraw page the pastor kajia kumta mentala jan artsnam ngala haban late kashari ban ye kun bat kakiao ban ye lekis ngong ke ei ka balai ke jia kumta balai pin ha ban da lekis ka pertai kam dai ke jongno but ka pertai along tang sipor balai pikwa lada pi don ke ji perkat bariu blai ino ikata sedang biang cingim bertumai bat komta bapin yo wat nom kit ram dagani kajing le kes mokoduma dalai duain dalai kren kayam pai donur kong pastor ngan le compromise no le kes kale compromise no dala dep compromise ha ka we ka pon dala ya de ki snam bleu ka ku ya ka ha na mar ka de ka briew but tray ka briew ka de officer but konta ka tray ka ta ba bleu ai pat ka ying ka sem ba ka te ka ying ka sem ka ba biang khot yang a we ka por ka ong ka ne de ka ying bang la yo ngai kan du ka we ka showroom ka thit kali kong pastor pen kan tang no ne ka kali chong ang ni but konta ki kamba jo bleu ki chia ke ta ka de ka la hau briew hau blei ka long ka bala hallelujah you know be to you sin hallelujah ka ni ka di ka jing tray ka ba crow ka ba blei la ban le nam ta jong piru pidon case pidon mukot duma pidon ka jing shun tlong blu tlong sing but no balai pi one should try ban kalang ka ba mot ban it la ka jong ka chigem hagwei ka por ngi le chatay shawar jantia But akata ke chi yalap chungi yilapoi we ke ying ka bau knyi bat ki kur kim long shu ban yarung namar ki snem bal bot aba ki yarung namar da ki ji kren ke ji pan ke ji pirat bat kata ke ji shun ke ji ai su ai krei ki tin ba yatim ba yatla para maki kala ji sha mar yarung she no no ke ying shiliang ke kata ba ka don ji sha ki ong kata ke jing pang bat wat ke ji abru kala ji adu do pot tau rang ba la kham rang ba la wan se ke jingkala ka ba mot ek ke chi sang ba ong pastor ngar ngau khia na man ngam ju ye kren bat ki kur ngim ju long ban ye rung ban ye mi bat ngim yap ne im ru ngim ju ye rung na mar kala don ke kentin ka balabu yo mau khang bam la ban jam palat nang ta ka u ba jam palat kan don ke jing sniu hau kata ka dei ke jinge ngong pinge shisang i don nang tam dei tang manga ka tu ka ne ngot ki briew Jo Blei bat ru ka tu ka ne ki banget bat ki temen besan yo te ke balang kam dei ke balang chungi jungwei ke balang temen besan yo te ke balang ki don nang ta ngong yu pi don nem ke jinge yin le te ke ying ke ba pim chu rung ban le ban tuai wong ngadon tang ba ha ke jing snow briew I kumba kanom la long ong yang in ye le Bada dia nang tangi lej sega ying nang ta ki pli rung hang tangi tuai ngi pen bana ke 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 bchia ba kum no kalong bada dia nang ta ka wan ke jing kata ka trying ru kata ka ying kur jong u hang ta ka ta ru ka don ke jing kata hang ta ka don ke ta jing kala ba mot ngi alap si phang hang ta bada din yo ke jing tuai ka don ke jing yama ka don ke jing yam bad ka don ke ta ke jing sok bada din nang ta hadu ke ngi ski om don shu ba yap
shiliang om don shu jinjia ke Yesus kawan. Hallelujah. Ong biang hallelujah. Ngayo I de ki spateli ki kamba ki bau bleu la le ka bam la shu briew how blei ka long ka bala. Bat ka jing panem ka long kum ta. Ka jing palai ka long kum ta. Bat ka ta ka de ka kamba don way briew badikiat. Udikiat nadu bedang kena adu arpun riu snam. Kilok kilabun kilok. Bagalok benengkong jong u, kata galok benengkong jong u, ula ino ya kan Lord jong kata ula shim segwe. Bagata galok benengkong jong u, kakala bemut, hai ke jingalap jongi, ngasneng ya ka kong, ngong tuai ya u bon wan pai shapi, lau long hagnunu gurukom unwan, kalay selok ya u. Badatin balay selok, uladon lagi jong ka family ka ying, tang bagani ka briew ka kongu ka selok, wan yalam ang tay po office. Dari dalam office ubu a jau she umla syuban lai namar uladi kiat jan arpun riusnam kata lagi bawan kemot lai skiu klembam klemdi syu bat udi bai stang kiat ula syu kerengu jau she kum tu kesiar klam kabam la syu ban yeng halade kata de gi jinglong bat om dei sia ka besok wan na ke ying pa jung u de bangai play bakit kianiam henry utau kun ulalong hakata garukam hadir nang tai lok jonga ila yeslok hakata gapor dala yeslok usyong hakata syuki mai don nang tai tengah hakata gapor nga klemdon manga bat ilok yeslok bat idwai bat kat badang duai wahap nang tai da syuki krum syapok madan si pangpor kat san minute sngau tu breu syu hadin bos ngau tu breu u kandet hadin katsan minute u soong ai ya u hadin u pai ki kmat li pensyong bandala de pensyong hang ta ai sagasha badadin hang tau di syau so ngau tu sedang man pitmat badadin hang tau la leit no step ke babut wan ula kap syu la sange ya kata gadi ula phong no dage jan ke ba idan buram nang tau la wan ji seng hadu pengila pen baptis hadu bau lengai hadu menta syom la di syu si shau la yo biang ya tagalok benengkong la syong bau la sa mentau la don ko ni wei ba ga ta ga dei ka kamba ka U Blei ka bau la ban le ong biang ka bom la how briew how Blei ka long ka bala kani ga dei ki kamba ki bau Blei ula ban le ngin ya pai menta shau neu ruspa kai ka ba jia ka chi kren ka long kum ni ba U Blei baro ka long ka bala hagat kot ba arbu sau lai po manu ba kren ya kani kren dau Jesu kot ba arbu sau ula ngau si sibon ne U briew na wau don sibon ke spa ka ba Jesu ang ka ba yo ruspa bon rung ki mau Blei ka ba ki briew pulei ne gat kot ngau bal tang shu ruspa la long pop tang ruspa long pop la baduk ban yak ba long ruspa andai kam dei kum ta Bible ke tu nak Deuteronomy U Blei ba pen man spa U Blei ba kerku U Blei kwa ba pin yo ban kot ban yo ban kot ban dap ban biang kata ga dei ai Henry ke jingkali hang ni ka ba ye crench pa ruspa galong to ruspa Blei shedu jok ran por ban wat U Blei na mar ba la i ke spa ban U Blei Jesu ang omla ban sikri arngut kenran na ba un isi yo way ba un i yo way pimla ban sikri U Blei bat ke spa bat kata gede ke ke bang yo I kabar uneu samla ulas ngosi skat na mar ba don na ba don sibon ke spa nang tau Jesu ang kam suk ke ut bandrung hau kliu ternia ban yo ruspa bandrung haga himau Blei nang no bin shem ke jingelap kabakumu Jesu ba kren ba direct shagat point ye parisi wang kordit ye pi parisi na ba pi pen kuit ke ba shabar shapok pat pi klem pen kuit yau ne ruspa wang kamla ka ut au kliu ternia ban ya un ruspa ban lech shadu jo ban lech shabneng ke jingkren ke bom dei parsi hang ni kren direct ni bun sin ni sang ban wan de formula banong ngin hikai siwai ki breu bagin suki kin sangai ngin se kren pat hadin ngin se pensyai pat namar Blei yo bangin kren lut kin pai no kin pet no kata ga dei piat de ka kli mdei bayat dong men sim
La daw man sim U Blei wong pi ban krenกับดังดอนกระพอพิมละบันทิบเนวบริวอุนังวันจีเซงละชายเนแอมอุนังอิมละชายเนแอมอุนังละเนมมันยันดูเบียงฮักฮัลชายละเนลชิสกีพิมละใครก็บัดได้บันเครนใครบัดได้บันยาลับใครบัดได้บันฮิกายน้ำมันเด็กดาวกันในจีเซงU Bleiวองยังไงบางได้บันเครนยังกับจีนจงอูเคลมดอนจิงบุรีbadai banyak tu ikan jing shisha, banyak tu ikan nongrim, banyak tu ikan lenti, baru tahu bestart, untip kumno banjit, utau bangai, untip kumno bangai, bau tahu berkongu, unbam ikan jing bah jong keri, orang ketin U Blei, kata kadai kei bang yoi, hadir nang ta, kisenran, kiwan jar jauh Jisu kiang, kila kaliu, uta ubala ban yo jing penem. Haba me ong kum ni uai parutau bala ban yo jing penem senran kila kalio Jisu teng dau Jisu la hikai ka ba war ki senran ru kim skau thu shu ki ong la da me ong bo ruspa kam suk ko ut ban rung kliu ternia ban yo ruspa la da me ong yo ne kila dino ai sing badok ba da bau la lek no da ki skau si mem tip bo tu la skau si ya me mem tip bo tu la skau si mem tip ka tongi jing kren jo me kala palat mem tip bat ka jing kali ka jongi ki senran yong yo Jisu ka jing kali kalong wei bala ban yo jing penim kadrat wei bala ban yo jing penim haba ka jing kai ka ka negat ni haba ka ta ka jing yalap kalong ka ba ka negat ni manu pat ban yo jing penim ta dai jing perkat jo briew ka ta dai jing perkat jong ki briew kata ke ji berkat kalong tong in plan ki formula ki strategi bangila banle kata ka failure ka ba etam na ki ba ka dai kata bau briew sedang ban berkat dalam dia mai lahat yang mensim U Blei kumno ban keren kumno ban ong bat kata ka dai kaya bat ka wanra ka jing du nong ka bakrao jaka pin kren ji shisha pin kren U Blei nang sniu teng bila yo U Blei bla le bakla pi ong ngap shudwa yang tu shud ngap kat ba pin ngap U Blei ula nang bakla ba ula nang jot sendan duai ning kong nang ta kren yalap bat hikai penlong sendran ye ki Blei kata dei ka tin ka U Blei bat hang ni yo anda kum tau Jisu lang u Jisu le yo tu ong kum ni kata ka bom la hau Blei ka long bala pi la ban ong wei bala ban yo jing penem han re ngo ong yo pi hau Blei ka long ka bala ngalai tu pi chapang kum no Blei la ban le iki kamba kum no Blei la ban pen wan ni ka da nu U Blei kum no Blei la ban pen im ye ki briew la da ki briew ki kloi ban ko ngu la da ki briew ki kloi ban ngai la da ki briew ki kloi ban pendam la da ki briew ki kloi ban pediang kata ka dei ka ba kabamla ka ba ngila ban ong ang ni babaro kalong ka bala kman U Blei lej menta shi ka jingjia jong ka Martha Lazarus ba ka Mary Lazarus ula yap la tep yu ula sauski la smai utung baru Jisu la wan chata bat u ong ye ka Martha la dapan ngai pan yo ka borom U Blei Martha ka ong ngatip ye ka ta ka borom ngatip ye ka ta ka jingai ngatip ye ka ta ka jing mi pat kan sa mi pat wei ka por na markiru ki ngai ki jing mi pat ki sadusi kim ngai ki jing mi pat ki Farisi ki ngai ki jing mi pat ka Martha ru ka ngai kan sa mi pat Jisu ong ngalong ka jing mi pat ngalong ka jing imba ka jing mi pat ngong ye pa Martha la dapan ngai pan yo borom U Blei bala dapan ngai chi sha weng no to mau khang na ka jing tep yo Lazarus ka Martha ka la ngai ka ba ka ngai ka la shulet ban weng yo to mau khang u Jisu la le bar jong ka jing khang jong ka jing tep ba la ong Lazarus mi no ba Lazarus si sha la mi bat kom tau la impat ulai bam ulai di rengkat bagi henmen jong u ka Martha ka Mary ba Lazarus haga ta ga yi ke ka bang kwa ban yu tu yu pi ka long ba U Blei kwa yu pi ban ngai haga ne ga jan mit ngakwa ban wan ra ya pi shagane ga jingai la da don nap deng jo pi ki jingjia ki bla long kumbala yap kumba ka Martha ka Mary ki bo Lazarus ula yap mentala sma utung
Henry ka kumor ka wan siya pi ka ong lada pinngay pinyo i ya ka jingpen im jo try ya ka kambao try pinyo i ka buram jo try le seu kun ne ka kun jo pi ha ka pop kilalong kum kibalayap lada pinngay kan don ka jingpen im ka bakraw kan don ka kambao blay le se ya la di pi pe pilalong kum ka briew balayap nakata ka jingya lenti jo pi ya ka pop bada ka ta ka jing snail Kadon kalat ya kaban pen im la da pin ngai pin yo i ka boram Jo Blei le se don men jo pi ki ba pang ki ba shitom ha ka jing pang jo pi pim la shu ban yo jing kia na way doctor shu way doctor na way hospital shu way hospital na way specialist shu way specialist pim la ban yo jing rap si pnai arab nai pi rap Henry ka ba bun nang ta ka jing pang ka wan biang But pis ngau tu bala kot lat kot lenti. Lada pin ngai pin yo i ka buram Jo Blei. Lada pin ngai ka long ka bala hau blei. Ban pen kia i ka jingpang ka jo pi. Ngala ju duai ki briew ki bang ngai. Ngai tu i pi ngam ju klet ban yo tu ini ka story. Ha wei ka long kami. Ka bana du ki kat snem. Kala yo ka jingpang sinus. Hadu san pu san snem garta. Kalau lej banduai keleng kat balong ji seng sor shilong kadai na West Coast Hills kat balong ji seng jing pen kia ki kamba ka ju lej paduai Henry kam yo kia bagata de jing chia san pu san snem karta klem kia baro shi jing em la bat unel sinus bat ka jing shitom jong ka kadai ka bala kia hadu kata hagwe ke chan mit ke telefon bat kat bagadang telefon Ngong ya gade ke kong pi don kam ayu ka ong skoba ban duai ya nga bat kom tang a shuduai bat mar duai ka ya mangta bat man sim U Blei ai ka jing pen pau ye ne ka jingpang bat a din ka tang duai ne ka telefon la duai telefon ka long kami bersan bursan snem kala yam kom ba yap briew da ka ta ka jing pat ka do nut jong ka haba ka skau tu ka boru Blei ba ka wan La dep ong amen. Bye bye kuplay shibun lakot no. Hadin arte yo. Kanay gabriyo ko wan siya ko office jonga. But on la wan ka wan ban kuplay. Ka ong pastor nga wan kanang ban ikendu yo pi. Naman ngamla siya tang ban supon lane ban shus ngap jar. Ngong ke ay kabajia. Kong pitep nga la don ke jingpang sinus kabala pang bat pilong jin seng amal kiru ngalawan la pa duai idan ki briew Jo Blei na shabar ki wan ban kren ki ji seng la duai ko ngala pa duai ka leng ngala sumar ngam yo kia hagdo go mit artio men shwa kat ba pidang duai uneu sinus ula kia completely ka jing pen kia la wan adu menta ngam don shu kanai ka jing pang haba ka yatu ang taru kadayam da ka jing sngongo kadayam da ka jing sngo komen ka ong ngam pat pot sniu bat ngam pat yu tep bau Blei ula ban jubab ya ka case yo nga ka la san pu san snam hagata ka jing pang ngakwa ban yatu ye pi para lok ba in uneu jisu ulang uju menen uju menta bat uju shabam jukut udang la ban le ki kamba na ka benta jong pi hakane ka janmet Lada piong kumbaong kisenran. Wai balaban yo jing penim try. Wai badang laban yo kia kanini ke jing pang. Wai badang laban yo ke jing skau tu briew. Nagani ke bom skau tu briew. Wai badang laban kalabha. Nagani ke jing long besniu. Uji sun yang kemat jo piun juba benong kokun. Kentai bat senrang. Kabom la hau briew. Hau Blei ke long kebala. Hapi pimla. Henry U Blei la ban le ikani. Ban pen kalai ke donu jong pi. Kadonu jo pi wat usol jong Tarsus ubla penshitam benye ke balang ban ubla lejru che Damascus ban kem ye ki Kristan ban penjot ye ki ban set betok ban peniap ru ye ki Henry boleh kendu yo Jisu halenti Damascus ula kelon kram nauta umrat ubakit ye u nau kada bakit ye u bat kom tau yo sngowi ke ketien manong asol sol ka ba ba men kenjat yo ding tendong Usol wong memana you a tribe and le yanga. Kani ka jing duai ka jo sol ka lekta ye u. Bat ka jing em jo sol. Nau nong penjot ye ka balang. Nau tau nong kem ye ki Kristan. Unong set bendi ki Kristan. Ubladon benta ka jing peniap bau Stefan. Haka shisikon. U ye kendo yo Jesu. Ka jing em jong u kala.
But they now do so. How about la yo you can just go to ang. Nga day now Judge Benjamin. La ot share nga ka ba praski. Nga day Parisi na ka Parisi. Nga day ba shirema ka niam jiu jo nga. Nga don kata ka jing tip nga don kata ka just go to. Nga la ya ya galanti ka an ka U Blei. Henry na ka banta ka buram U Blei. Na ka bantao Jisu. Nga la nyaw du ikini ki a baro. Nga nyaw syndrome ya ki. But nga nyaw ba Jisu long ba bahatam kan men toy yu ka jing long niam kan men toy yu ka jing ngau niam jonga kan men toy yu ka jing le jonga ka niam gurukom kan men toy yu ka jing shirhem jonga hagane ka niam bangadon habang ampat shem yu ka jing penim habang ampat yo yu ka jing kala ka donut habang ampat shem yu nong penim jonga on daw la shem yu Jisu usdang sa kaban ong usdang ban ong na kabanta u Jisu nga kloy bandu lut yaki a baro andaw la shem yu Jisu ang yang aban imu kres ban yapru kalong jing mentoy ladangan imrungan im na kabantao Jisu ladangan yapru ka jing yap jonga kamlong ka baleno kan long ka jing mentoy bat kata ka day ka jing kot jing mot ka jong habau la shem yu Jisu komonang panem ukon jong pia ka shikalamat U Blei la ban pen kala ka kon jong pia ka shikalamat U Blei la ban pen tmai but ulok jong pia ka shikalamat ula ban wan pai pat but ula ban yo ka jingkala ula ban yo jing pen em but uta ka lok jong pi kom ju but ka business jong pi ka blai yap ka blai here ha ka shikalamat kan don ka ping pelihat pelinti ke U Blei ya ke bapila ban tray ban kata hagur kom ke badai pat kata ke dai ke relationship jopi kan wan ke jing ba ke jing dai jopi ya ying sem but kita ke jing I case I mokot dumha kita ke jing le persha kita ke jing ki bolong ko mulumba bam la shu ban pen ken ria U Blei un le la da pin ngai ha ke ne ke chan min la da pin kloi ban kongu ya ke tin U Blei la da pin ai lat yo men sim U Blei ba un sain dur ka donut ba ka men sim jong pi ka don ka lad ban pen im ka don ka lad ban pen im ka don ka lad ka ban pen im dei na mar ka daga tao U Petros wan ban kali yo Jisu parwang U Petros ong hakmi ngila ino iki baro ngila bud yame kay pat ngin yo uneu samlate chom ladi ya ka spa jongu chom la ai baduk ula leit no te mangi pat ila ino ila kmi pa jing don jing em ka kam tong do kha la ino la resan na ka kam ila bot ya me kai pat ngin yo Petros wan ban ring se salade kai pat ngin yo hang ni u Jisu ang si shang ong me u tao bla ino yala ka ying ki kmi ki pa kian mau ki hen men ki para katnga bar ki kon na kabantagi mau Blei na kabantagi mau Blei uban omyo diang bunsha ya kata hagane ka pertaiski kabamod Jisuang utaw bla kloy ban ino iki baro un yo diang bunsha ki jinggar ku hagane ka pertaiski menta but haga pertai ke bansawan haga jingim ke babam jukot upai pat show Petros menta show senran jong u Jisu pai menta show Petros wang me pat ubla ino ubla kloi ban bud ba ubla kongu ke ketin men yo bun posha haga pertai menta ba ga pertai bansawan para lok bayin nakwa ban yo tu ipini ke kubor ke babaha kumju pila ban ong kumbo ong Petros trying ala shakri yame trying ala yalap trying ala ino ika yinga sam kon kiti ngala ai tilot ngala shakri yame trying ala ai yeke e ka bangala but ngala trying ala le yeke e badai ngala bod yame uji sun wan ban juba bi pinong pin se yo diang sibon ki jinggar ku bun sha jinggar ku pin yo hagani ka pertai baru pertai ban sawan pila ban ong kumno pat ngan yo ngala bot and ray ke jinge ke way din ke way kawan nga perkat ban suk nga perkat ban bahang nga perkat bla poi rikanan henry ka poi pen ban ri klau ke ngan le ngan ye tui pi ke way ka bau Jisu ukren nang ni ka dei ke jing suk ha ka donut ka ban ning konge
Namar ke dau kata ke jing kerku ke ba kenja mensim ke ba piyo ke ba Khongkrom ba ni ke pertai baro ke wei ke ba jisuang ye ke jing suk nga ino api om kum ba ke pertai ke ai henry nga ai manga api Ukraine ye kata ke jing suk ke ba kenja blei wei ke ba Ukraine ru ye ke jing kerku ke ba kenja blei ke ba lai Ukraine ye ke heavenly blessing ke jing kerku jong ke beneng Kaba sao Ukraine ke ta ke jing im jong ke jing dap kerhai kaba Jesu ang unong tu wan ban tu ban penjot ban peniap henry ngang wan ban ai ke jing im kaba kerhai baru tau babut yau Jesu utau bala ino ike baro nam tau Jesu un yo ike jing im kaba kerhai hagani ke pertai ba ke pertai ke ban sawan Wadap dengi tamau suk, wadap dengi jingale ula ban Yasha, wadap dengi jinge ula ban Job. Kata gadai ke jingya lenti ke bandon kam. Paralog bein ngalapoi she ke bekut jong ke kubor hagane ke janmet. Baga kubor ke bangadon ban kren, bat ke bangala kren shepi. Kalong ke bomla au briew, au blei kalong ke bala. Kanongot dap dengi jong pi ki bekloi ban ngai jene ke ketien. Banong ablei melayo i. Ngalong ke briew bat ngalong tangu briew ngalakut lat ngakut lenti kabangadon ke spa ke pau ngala dilut na ke benta ban wat ke jing suk jing ba na ke benta ban pen ba ya la ke ying bat yaki kon ki kti sorry na ke benta kata ke bangadon menta ngadon ke dap ram dap sha kabangam sudon lat ban siu ban pen pai pat yaka ngadon na ke jinge ke bang kali ngam yo tia yo dem kum no ngan le kum no ngan long ki jing kali kila ban wan ko wei din ko wei pat kum ba jia ko wei ka long kami ka la dei ko officer wei ko office but anda ulok jong ka de officer tau la yap no ka kami ka la chong thai but le ja ka ying jong ka Kalai syang ta kala komen palat pastor pi wan syagani ka ying jongi bat ngpin duai lem na ka banta jongi ngong ka e ki jinge yong pastor pi tip ngam ju yo tia man mit uhuk ha ka jing khang ngam ju la ban khang shi ba je men step khat ar ba je shi teng mit teng khat wei ba je ka ba khambun last step hi shi ba je ar ba je men step kun jong au dang wan ying Bada ba wan ying la dangam la ban pli ha kapor ba ong un kendar ya ke jingkang kumban sepat kumban sejot bangalaha ban nom yo tia ting khat wei ba je khat ar ba je ngam ju yo tia bagata le jingem ngapet she ko briew nga isnei du kata ka don ka ying ka sem ka dang tei ka ying ru ka ba he ba sanda jon ta ka ying ba ka shong ka ying na mar ka yo pension baro arngut kita ki shikurem kila tei de ka ying bat ha ka da ka jing tei yo i jing dap jing biang henry kam ju yo tia men mit kam don jing suk ha ka ying na mar bagata ka jing cha len shop ha ka ka long ying long sem ha ki kun ki ti kam don jing suk ngong ye ta ka kong pi don kam ye ka ban IT o try na mar ka solution ka ba blong permanent ka dei tang no blei la palong ki duai bat ka ta ka dei ki duai ila yam shi sha de ka jing pat ka do anud blei ros dang ban intervene ye ka ta ka kam bat ye ka ta ka ying ka sem ka jong i nga kwa ban ye tu i pi de ka jar ba ki po jar ki ba kom ki ne ki long ying ha ki ni ki ski ki chia Dagi po pawajar kila don ap deng kabakom kani ka situation jo ka jingem la shongru ji la yang ru kendo la damot pan ya shikmat ru tengku ya shadin mlong shu they have reached to the end of the road kila poy abakot jo ka surok bamla shu ban pai shino ngong ya pi la da pi dai wai na ka kita la da pi kendo kabakom da ka jinge They tangu Jesu ban penem ye pi. They tangu Jesu bala ban jubab ye ke jingem jo pi. They tangu Jesu bala ban pelaj ye ke jingem ke jo pi. Une de Jesu, une de Jesu, une de Jesu. Ubala ban penem, ubala ban pelaj, bar ubala ban pentemai ke jingem jo pi. Kani kadai ka kubor ka bangi don kam ngani tu pi wan nam ong bang shakri blai ki jing e kam don shu ka wan knang ka jing e ka wei din ka wei ka rung ka jing e ka wei din ka wei henry tang ka wei ka long aba pi don baru try aba pi don ka jing suk ka jo blai pila ban job ka wei hadin ka wei pat
Jisu wang ngam shom la wan ban ai ke jing suk henry ka wat ban don ke jing yale ke jing hikai jing u ka long ke beper na ka niam chiu nang ta ban but yo Jisu kam day stia ban ye compromise ba ka pertai ha ba pim compromise ke jing e ke teng ko ha office teng ko ha ying teng ko shabar teng ko a shnong a tau teng ko ha ke imlang salang teng ko na marship ka ba jot bat ka ba ha ka don ka ba pop bat ka ba hok ka don ka ba li bat ka ba yong ka don ka ta ka ba sniu bat ka ba Kadon R kani ka jingim Haka Bible kadon shibun ki R kadon kalenti ba kaloi kalenti ka bakim kadon U Blei ba gaspa kadon kata kadon gutau setan unong shon unong tu ba udon u Jisu ba ka jingim ba karhai kadon kalenti kim kadon kalenti ba kalut Kidonar ka dujok bat ka beneng Blei bau setan bat ka tang ka dei ka jingjit jong pi ne ka por yano pin jit ban long sim ka jingim jopi yano pin jit ban yo ka jing pedem ha ka jingim jopi ka ne ka dei ka kubor ha ka ne ka kaleman ngakwa ban pen kut ye ka ne ka jing yalap ka ne ka por ka long ba shim ye ka sinjam ka bak jong ka jingai ban ong U Blei ula ban le ki kamba nam ta jonga ka bomla ngamla shu baru Blei ulong bala pila ban lumkur lumka ban wat iki solution henry kanam la stia ban job lano Blei khot agade kapor lada don manu ki bakwa ban yo iki jingim ka batamai u Jisu la ban le ye pi ka kamba kan jia kat kamba kan jia ka bomla how briew how Blei ka long ka bala U Blei ka ku ye ka kubor ka ne ka por ngala poi she ka bakut bar ka benta ka bang kwa ban ong ye pi la da don manu na deng jo pi ki ba ngau tu ba pi don kam ye U Blei ban realize menta ba kam dei ka jing le hok jonga kam dei ka jing pendep jonga ka niam gurukom kam dei ka jing long jonga khon Kristan la ne khon jo Abraham la ne ngam dei de ka jing long jonga da ka bangala ban sumar ki hukum baro bangan yo ki jingim bom ju kot bangan light henry pleng ka don se ka wei pat ka ba kam don kam ka ta ka dei ka jing shem jonga ba nong pen em Jesus Christ nga don kam nga dunai ka ni ba ka jing dunai jonga ka long bangam pat pedang yo Jesus ngam pat yo jing kala ngam pat sngau tu boros kata mentang la sngau tu ngan wan jo Jesus u Jesus jonga un pelaj im un pentemai un penkod un wan ban long u try ka ying ka jonga un wan ban sumar ning kong yanga bat e ka ying bat ka jing pen em ka jo try kan long ka bom la how briew how Blei ka long ka bala ngin yo ka Bible don ki bala set apatok try Jisu pelaj ki briew ne patok komio Paul komio Silas bat u Petrus ki ni ki bala set patok le pelaj hadu ni ki ski dan bun ba ki briew ki bala syak kum ki ne galat bom don anshu ban pelaj ki Henry ki light U Blei le ki kamba ha ki jaka ki ba per ki don ki testimony ki ba crow ka way ka kan take dang ai way testimony ka dei ka tengah je way pastor bat ka ta ka dei ka doctor kala yo lok yo pastor bat shwa ba kan yo lok yo pastor kada day po China shua bakan yo lok yo pastor kala tip lupa bakan syakem magway ka por bat kata ki syakem ko ong na marbo day pastor bat hagway ka ski on kem neng kong yo lok jonga bat lese mga ngan du lok wala ni mga ngan hap ban syakem lang kata day ka jimot jongka henry ka way ka por katba kadang namar kata katba kadang yeslok iki briew hakada ke jaka baga tray ka yeslok sipang Jesus Christ habagi yos ngau kata kila wan kita ki nong wat kita ki CID kila wan ban kali ban pertau ya ka baraka bakadu kala ban ya tu hok namar ka ong dan tangu ne Jesus bangla ban ya tu shiki waipat namar ka daw kila kem ya ka bat pitip kay bajia kila lebu ia ka ha ka jaka jong ki briew ki bas new tam ha ka daga patok tep ia ka pedeng hangta ban set lang bagi dagi briew haba karung hangta la kerkut da kita ki dakat ki bas shirkai ki badon hangta haba ka don na patok kala dua si U Blei kong trying ala sekri yame balai pat ngapoi hakani ka patok balai ngapoi bagi ni ki briew ki ba ma ki ba shirkai du kat ni kan ni Blei Ukraina ka danut jeng kawang ngalapa kanang ya pang ni bapan ya lap ini ki briew bat ya lap ini ki briew bada din nang ta
Kani ka briew kala lej ang ta bat kum ta kala sedang ban yalap ban pensai Jisu bagi ta ki briew badan ang ta po patok. Pose kini ki polis jong ke China ki set kenang ye kata ke briew ban bu ha kata ke jaka kat kum de report ba la yo ki la bu kenang namar ki mla shu ban penbet ki ki briew patok la no ru te ki tip ba kani ke briew ka ngai yo Jisu kala ban penget ki kini ka bu kenang ye ki ya ka ha kita ki jaka. Kitip ya ka bor Jo Blei Henry Kim La Pat ya ka ban ngai Jo Blei kum ba tip su Jo Blei kum ba skau kiu Henry Kim La ban ngai pat Jo Blei kata de ke jinglong bagani ke briew kala ya lap ba kala shong ang ta pras nem ganti epo patok hadu ba kala yo e ke jinglait nang ta kala yo ban mi no la interview ya ka hapo ke radio la ya tu ya kata ke jingjia baro ka ba ke jia para lok ba it nga kwa ban tu yu pi kadan ka plan ka ba crow ka ba habang isyakri yo trying him day ban wat tang ye di bed of roses la ne kita ki jaka ki ba ha ki ba biang ki ba baro ki briu kin tap met kin kuplei kin aja asya kin ale buram ye pi man ka por kam day setia kumta pin ye kendu kenang ba ki briu ba sniu ki briu ba kenriang ki briu ba wania ki critics bat pin ye kendu kenang ye ki judge ki briu ki ba pi ha ban kali balay nga shem kum gani habang ala shakri blay habang ala ya jagal tiu blay nga lap ya ka tok ka syukor priu ki wan man shim ka bu ya nga kini baro ka dan ka plan ta jong pi bat ka bom la how priu how blay ka long ka bala blay un le ya pi ka kamba bat ka ta kan jia bat kum ta nga ong sa yasin to long slur nga ong sa yasin to ngai how blay un le ki kamba na kum ta jong pi hagani ka por nga kot iki norwai kin wan man ai ka jirwai but kum ta ki tu ki badan kam ye ki jinduai shisha badan ka kam jinduai let's say dan manum no pang ki hospital pilaban wandra kerteng ju ki jinduai let's say ki don patok le ni haki jaka jing sumar le ni ki don ha ying sem le ni ki mlaban wan hakani ka por nga kwa ba pin wan de ka jingai le ni dei ma pi ki badon kum kita ki jinge wan shi kamat jinduai kani ka dei ki jing khot ka bangan mla ban pen slam hakani ka por ngan khot you no why by in one ban why elder Elnatan please yin your why get your why but God not why your why to bran kam ki jin to why ila poi she ko bakot jong ga ne ga jing lap one she kamat in to why ne ga por one de ga ta ga jing ai ka bom la au breu au blek long bala ka jing kot la u breu ka de ga sedang jong ga la u blei kata ka de ka end of the road happy ka de ka bakot jong ga ga lenti and reu try on pli ga lenti nang ta ba pila ban yat bat kata ka de ka nong rim ba pin wan she ka jing kala ba mot bat ban yo jing duai blame ka ku na ka benta jong pi lang baro ha ka ne ka por praise the name of the Lord praise the name of the Lord tung in duai jing duai Hamdan kabam laban me I try Hamdan kabam laban me praise God Hamdan kabam laban blame ka ku ye pi wan way in any way mare kloi shikmat in duai but one de ka ta ka jing wat bo try ka long ka bala bat u blei ngan lei thali ngan wan ra ki song ki gar khu no blei ngan lei ka breu ka bom long ai breu bom long ai het rei ngan yo i ka song ki gar khu no blei bat kum ta pin la bat kum ta pin lang kloi wan shu shu aga ka por praise God mare kloi ngin am bet slam ni ka jing khot wan kloi de ka don hut baro one chu one bet one ki kami ki pa ki khon ki ti ki samla one ki nong tray one ki nakabenta ka no ki don kam jopi ha ka business ha ka marriage ha ka shongka shongman ha ka long ying long sem ha ka kam ka jam ha ka you tray jikta ha ka yo ka god ha ka no ka benta ka ba bi snow tu ba bi don kam one ka don ka bor ka don ka you tray play ka don ka you snay praise the name of the Lord praise the name of the Lord
praise the Lord praise the Lord วันเป็นสแลมวันน้ำบูเตงวันน้ำเพชรนักเด็กจีสังได้กับใบเล่ประชาอยากจะจิงโกมุสัมลาบริอุสปะอุเพนโนนาวจีสุได้กับกันไตอยากกันตาแค่จิงเครนก็จะจีสุฮาบเอาเดมันเป็นกองหูฮาบเอาเดมันย่อยก็จิงเป็นเดียมฮาบเอาเดมันเป็นสุดายาละเดเห็นเร็วละมีโน